Kani gade ka pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Kawai ne kiseng ki Nongrep jong kani kejala Meghalaya, kata ka Hill Farmer Union kabalong kaseng ki Nongrep na kani karilum khasi. Henne kasngi ka khandai tering unailar. Kalalit or chow menteri Sorkar berikmi yakatnat karep karyang jong ka Sorkar jela ba bantai dor lingdo. Ban pensengau hau Halor kajing kaba ki Nongrep hakani karilum khasi kimat hakini kisngi bamenta. General Secretary jong kani kaseng uba Alfon Karsentio habayakan bat kinong patai kobor hadin kajing kendo bat Union Menteri ulai to ba kajing kran bat uba bantai dor lingdo kalalong ka basaiso namar nakalyang jong Union Menteri ulai mensia mi kinong ram da ka baong ba ka Sorkar kan saile katbala ban bono ya ka cold storage na ka benta ban pelang ikimar rap shwa ban di syakiyau kihan. Ka Hill Farmer Union hakani kasngi kalapan senguru hau menteri katnat karep karyang Halor kajing hiardor palat jong sosau bat kiwei de kimarem kabalabu hakajing adu kata-kata yikinong rap kibala pelot ya kapor kasngi ban rap shitom barok si ayom dang shen kani kaseng jong kinong rap kani karilum khasi kalalaj IT ru da kador khas hau menteri rangba kajalla ukondrat kesangma Halor kibabon kajing dawa kibedai bat kinong rap. Hadian bangila submit ya memorandum hobana April ya chief minister tengi budin ya kana memorandum bangila I copy ya iro ba in follow up ya kana memorandum sini te kabar kadi kaba hadian kidi kindiat sini kamna kaliang jongi nilayo kajing ujor naki Nongrep kamtang kibade sigiti kithan smith pingwat tingling nongjrong bat karang kabangila le banjurep ki daladi adu bangiyo kejat adu kalingkha kaba kini ki Nongrep kirap te ngilai I kajing jenjar ba kajing jongki ke bagi kendo kabede ba kayo bahat hadi nangta ngilayo ru kajing ujor ba kadan kajing Khñiot jongki Nongrep kabede ka dor kamur akte ha po yo dilang ha po yo do kumta ngilalait saban follow up ya gaju ya kani ka case ngilalait ha po yo mulong te ngilalap idala jongki kemat ba kador ka jong sosau ba kadai ka por ba kindi sosau menta kador kalong sandingka ndurungka shpodungka but special sosau poi thangar tungka teng I kani kajing yap shisha jongki Nongrep but ni osngau ya kajing ur jongki ru bagi shim da kalun napo ki bank ban siu te hadi nang ta bade te menta mar kajing bamya jongki yo te ki Nongrep menta ki syaram kidan kiram ki bamensuaro ki bagi pana ban siu te menta nang double te kadam sa kajing berngam ki yo sa ki message ni ki bank bagi mla ban siu kani kajing ka ba kraw bagi Nongrep ki jongi ki kendo na kapor te kumta hadian ba ngila ya kendo ya minister jong agriculture ni da so komen han kata baula ai ka assurance ngi ba kini barokhat ki bangi ngila da bangi ni pensngo mata kasngi nakaliang jong bat ka government kila le homework kila don kijing perkhat kiba kila da yathir naga benta kini kijing ka ba Nongrep ki jongi ya kendo tenganget ba menta kasngi baro Nongrep bat komjur ki member jongi naka seng Hills Farmer Union ngatrai la rabia kli wei lepeng jongi hatung ismohun ne amna ki ya kani kajing kendo jongi meta kasngi ni nes kham barokhat ngin pini da kadak jo kajing pu samrki bangi kemen hadu kata but nakaliang jo government but nakaliang ka jongi minister jongi ulong bangi kloi ban trailang bagi Nongrep hasenda la don ki meeting ke bangi dei ban yashong ba government ro ki kloi ban khat yangi ki nong yalam jo kaseng bangi ne shong lang ban ya perkhat lang ya kani kajing jongi Nongrep but kat bala hi ke badai ka yo ka hat bolong usha wathar yakin Nongrep nakaliang kajong minister ulong bangi dei ban shim immediately ka decision but nakaliang ka government jo in weng yo usha bagi Nongrep ke jongi ya kendo but kidan sekiwi ke ba ka badai ka ba ka ni ong ka kidan kam ki cold storage kidan kam ki border hat kidan kam ki yo ki ba mar khapsor ki ba nompun khamnya sho ya ka yo mulong Halor jo kaniru nakaliang ka jong minister ba shimkhia wong ba ngila da ban homework kini ki baro but why ka assurance ba nakabante ki Nongrep ka government kan sa ailat ru ba nginyo ya ka ban let pek ya ki weipat ki jaka kom ka study tour rani kom ka jingyo I ya ki weipat ki Nongrep si ki weipat ki jela ke balong hakari Punjab Andhra Hyderabad pat kom ta ter nakaliang jo government ke sa shimkhia ban ailat ki Nongrep jungi wat ban let tour wala kilong kita Nongrep ro enrei baken I pade ya ka weipat ka Nongrep si ki weipat ki jaka kaliang jungi ngila kadi ka wei ka kamat ka ba ngila submit ka memorandum ro sa chief minister ka bade ka market super price ka baliang ka bade ya gani nakaliang jo government kila exercise kila namar ba mensha ki ong kampadon ka jingya kran ka government tementa kita per step ya ka kontrikam baya kani ka market supporting price ro ka government ka chimkhia na lo taru ulai ka assurance ba nakaliang
Nagaliang jo ulayo ya kani ka polisi terikam jong ka naga Punjab kabade ka polisi jong ka rep karyang te ong ba ulai kopi sa ka government ru pan kinuki step bari banshim ki points ki bari banshim kinuki bari ban prep te ka shong kaliang jong government ban perkat ikani ru te kabade ka jong ong ba uru de brio ba iya ya ka rep karyang te namar kata kata ka rep karyang hi kadi ka ba khmat do jong ban ushim khia ban ulai ban ya terilang